Te une u dei uba ki nongrep kiba shem jingeh bha. Kaba ar u dei u khñiang ba ngi khot u, une u khñiang, u long kum u kynja thap balieh kumto. Te kiti ki kynja thap balieh ki dei hadien ba ki kha pylleng, kato ka pylleng ka pynlong ïa kine ki khñiang ñianglong, na kito ki khñiang pat de ki bam ïa u sla. Kito ki dei ki jingeh ba ki nongrep ki kynduh bha. Mo. Te kane ka jingpang ïap tram teng teng ym dei tang ha u jingthung uba don ha kper, wat ha jaka buh ruh ngi khot ka storage. Ha jaka buh dei kine kiei kiba ki nongrep ki kynduh bha. Te ki dei kine ki ar tylli kiba ki nongrep ki shem jingeh bha ba ïakynduh. Hynrei kaba bun sien hi long ki lah hi ban pynjem ïa kata ka jingpang, ki lah hi ban pyn-ïoh wat ïa uto u khñiang ruh mo. Te ka kumno ba phin leh ka long ba ki don ki dawai katto katne ba na ka liang office jong ngi ngi ïoh. Te kita ki dawai ba de ki don hadien nangto ba de phi lah ban leh da lade hi ruh, kata ka long ba ïa kine ki, kane ka rukom khleh dawai, phi tip ka dei ka duma sla ka dei kaba donkam bha, kaba long ka dawai ba. Haba khleh ka um duma sla em, long kane ka um duma sla, phi pdem ïa ka shimit, pdem ïa ka shimit, da kato ka um kaba ka la khlaiñ bha, kato ka la long dawai, te da kato phi khleh malu mala bad ka um, kaba mut ba lada phi ïoh shi bilor, 100 ml une u duma sla, phi khleh noh 50 ml kane ka um. Te kato ka um duma sla ruh ka dei ka dawai ba. Hynrei kiwei kiwei ki jait dawai ki bun ha office jong ngi, te mut kita ki jait dawai long kum kine ki jait dawai kum ka Selcron ki, te kita ka mut ki dei ki dawai kiba ngi ïoh na office jong ngi. Hynrei kaba ha liang, na ka liang jong phi kum nongrep bad ha kper hi ruh pyndonkam da kane ka um duma sla. Mo. To, kane dei na bynta u kajor. Te ka por thung ha jingshisha, ka por thung ïa u karot shane ki thaiñ ki thung teng teng haduh, naduh June shaneng, bad haduh une u, ka kut haduh une u August ruh mynta. Te long ka katkum ki area jong ka district te teng teng ïa ba don ki nongrep la ka jong ka jong ka por, don ki la ka jong ka jong ka por, la kumta kumta de. Te ka mut ka don katkum ki area, katkum ka jaka ba kine ki nongrep ki thung ïa kane u kajor hangne ha district jong ngi. Te ba ar ngan ai phi sa une u beans. Dei phyrngop. Hato ïa une u kajor ngi thung ha jaka ba madan ne ngi thung ha jaka ba ranab ruh ka long? Ka long. Ka long ha madan ruh. Ha madan ruh long, ha ranab ruh ka long. Ki long ki juh ki jaka namar ba une u long u jait jhur, um long kum u long phan de. U phan ba da long ha ki ranab kino kino ruh ki kum lei lei, u long ha lum, ranab bad ha madan u long beit. To ba ar mynta dei sa u phyrngop ma. To u phyrngop ruh kine ki jait jingthung, une u jait jingthung ruh uba ki nongrep ruh ki ïathung bha shane ki thaiñ jong ngi. Te kaba nyngkong ka ki dei kita hi ki jingeh ba ki kynduh ki nongrep, dei hi ki khñiang bad ha kine ki jingpang. Ma. Te u khñiang uba nyngkong u shait ïoh bha, ki shait ïa kynduh jingeh bha ki nongrep, da ngi khot une u kynja phngit khñiang barit barit. Barit barit ha ki sla. Ha ki sla long ha ki sla jong une u phyrngop em. Ki don kine ki khñiang ki barit barit. Kine ki phngit khñiang ki barit barit, da phi twad kumto em ha ki sla. Mar shu twad kumto phi ithuh dei ki khñiang ki barit barit. Uto u dei u ngi khot u aphids, uta u dei u jait khñiang ba kham pynjulor bha ïa une u phyrngop. Ba ha por ba thung wan tu ki phngit kine ki khñiang, nangta ba dei kine ki sla ki ïap tyrkhong noh kumto. Te teng teng ha jaka ba phin ïoh bun ïa une u phyrngop ban kheit ruh duna noh, namar balei ba kine ki sla ki ïap tyrkhong, to u long um san um heh bha. Kata ngi mut ma. Te u don sa uwei ruh u jait jingpang jong une, uta u dei u ngi khot u long utu u beetles, u long u khñiang uba heh ruh uba bam ïa ki sla. Um long, um dei u thap balieh, tang u jait khñiang uba heh kane kane. Te uta pat de u khlaiñ ha ban wan ban pynjulor ïa ki sla. Te lada u pynjulor ïa ki sla, suki suki uto u jingthung jong phi um heh um san. Te lada um heh um san bha te mut ka duna ka jingmih, duna ka jingïoh. Mo. Te kita ki dei ki ïoh na mynta u phyrngop bad kane ka jingpang pat de ka don kawei ka jait jingpang kaba ngi khot ka damping off. Ka damping off ka long ba u sla teng teng u jem la ka jem u noh, namar don ki kyntien hi kiba ngim lah ban kren da Khasi da kiba long ki u jlop la ka jlop, ta ong noh kumta, long u sla u jlop la ka jlop. Uto u dei u jait jingpang uba kane kine ki khñiang jingpang em ki bam ïa u sla kein. To u jlop la ka jlop u sla. To la jlop la ka jlop u sla te ka mut un ym heh bha u jingthung. Te kata ruh ka dei kawei ba ki nongrep ki mad jingeh bha, lada ym heh bha une u jingthung ka mut ka jingmih ruh ka duna. Te ka jingmih ka duna ka ktah ïa ka jingïoh jong nongrep. Te ki dei kine ki ar tylli kiba na mynta u phyrngop ba kane ka dei kaei kaei kaba ki nongrep ki shem jingeh bha. Tang ba ym lei lei kaei kajuh ka dawai kaba phi pyndonkam ïa ka jor, kajuh ka dawai phi lah ban pyndonkam ïa une u phyrngop ruh. Namar balei kine ki jingpang kine kita ki pngit jingpang kiba wan pynjulor ne kane ka um duma sla nga ong ïa phi kata ruh ka dei kaba donkam bha lada phi pyndonkam ïa ka, katto ba la batai mynne, pdem ïa ka um duma sla, ha shi miet te kato ka um ba dei ka long dawai ba, te synreit ha ki sla, te kito ki ïap ki sla ba ïap kine ki khñiang jingpang. Ma, te nga batai lyngkot lyngkot, ma. Te la kano kano ka jingkylli ba phi don sngewbha kylli. Kylli.